Ngai kubelai pi baro ki paralog ki bije ki junga hautrai ha de singi bamenta ngawan shepi lamba gani ke video ha gani ga singi ban ka bamenta bat ngenget scam pidon apdeng ga met ka bako ka bakhya pidon apdeng ga ga download ka bathrang banwa yoble ga download ka bathrang ga basliang ban shukri yoble gani ga por ka ba ngakwa banwan ra e ka we ka khubor ka ba yole si don apdeng jupi ki bakpet gani ga video menta pidon ha gani ga benta kata ga dei berat no ya ganu ganu ga penwit ya pi khantam ha ka ba pin shukri yoble don sibon kibru hagini ke singi hadir bakila pdiang yu just kres ga jimski hadin bakila mat ga jingkha arsen kila mat ga jim ga bathmai hadin ka tukani por bakila yai lan ti don no ba penwit yaki le se lama ki eke ga bakiyai lang ba ka pop lene kanu kanu ba penwit ki ga mobile phone lene lene ki parlok ke jungki ki bam pat skri utrai lene ki social media ki games lene kinu kinu ki benta le se ga penwit ka penthot ya phi pro singa kaktin ka jomble ka ong la dapat pule hebrew lunong bakarat khorban kong ka ong bread no ya kanu no ka penwit ya pi bread no ya kanu no ka penwit ya pi pada kata ka pop ko bases no ya pi ong kaktin ka jomble yo le se don up deng jopi ki bape ni video menta phila shikri utrai phila ya sprang ban shikri utrai phila long ki bru ki badwai phila le jing senglang phila le jing shikri ki bible study shikri no ka ji kai re hadin katukan ni por ka don no ka penwit ya pi ba pin shikri utrai ka don no ka penwit pi bat ba phi sngau thut no phim kwa shuban dwai phim kwa shuban le ka mon ka jomble phim kwa shuban pen sngau bai ble bat phim kwa shu ban shikri yo ble ban le jing senglang ban le jing shikri lang kadon no ka pate ka ba khome phi ki blo bisinga la don kanu kanu ka penwit ka pen thut phi bread no ka ta blo bisinga bread no ka ta kan ther no ka ta namara da phiyai bat ya ka ta la da phiyai don kat bat ka ta blo bisinga phinom la ban ne sprang phinom la ban ne sprang bat pin sa jo bat pin ne sa ha ga jo ga jaka na ka ta blo bisinga la da phi kwa sha ban ne sprang ban chikri yo ble bread no ya kanu kanu penwit ya ka chim ga jupi blo bisinga bread no ya kanu no penwit pipi tip ka ega ba penwit ka pen thut ipi bread no ikata kan ther no ikata ya sprang skri utrai wafsal pol ukhendu ukhen syndrome no ya ka ega ba ukhen kor ha ga jim ga chung tang bun yo chris wafsal pol ukhendu ik eke kiba udon ha ga jim ga chung ulakhen syndrome no eki ya ka ega ba usno ba ga ni ga long jim ton ta ga jim ga chung re yakini ulakhendu no kthen juble ulakhen syndrome no ule yai sprang uang ombal penjanai lapa yang rengen yai sprang ngan yabe kata katong ngan pendep kata katong kabalabu hanga da ukres don kanu pembit ka penthut ipi plop singa ngakwa kanu ipi bread no ya kanu ko pembit ipi bread no plop singa kendriak nang ta mi nang ta yai sprang sikri utrai sedang biang banduai sedang biang ban puli ka tin ka joble sedang biang ban lech ka jing senglang wat ye sa ha ka no ko ba penwit ka ba penthut ipi pro singa la namara da phiyai sa ang tu pin sayap jalop ka jinglong man sim jupi kan sayap pro singa kan sadon ka jingyap ka kan ja ka man sim pin sadu no ek ba philamat sin ka singin ro klimat ba piptiang yo jesus ha ka chim ka jopi na ka ta ka daw ba ngakwa pa no ipi bread no ya ka no ko ba penwit ka ba penthut ipi bat yai be shaprang ngai uble unia lam ipi uble ule ik ba khrau ha ga ga jim ga jong pi